Kubor nag-Snem jong unongsan Hima. Managing Director Kakasi Janta Fresh Vegetables Suppliers Association uba Esran Marwan. Henai kasngi habekran bakinong to kubor. Hakabay day berkarap kadyang hakajala. Nakalyang unin noilam ulaong bakladan kami ka Sorkar ban ay jing hikay yakinong rap bakin tip yakum kinu ki Jhur kidi ban rap. Bano meting ko bat kiwipat ki Jylla ki Pynmih Jhur hakari. Ulaong bakinong rap jangi ki rap ki Jhur ki Jhur kumba rap kiwi kinong rap haki Jylla baper. Shishu la ajing mudru ya ka Sorkar baka di ban ajing yarap ya kinong rap badu ban lang bat kinong khai Jhur namar kitib ha kum kino ki Jhur kinong rap ki di ban rap. Habay day berka jingmi jo ki Jhur ki jap na ka Jylla nakaliang uba esran ulaong ban tip ya ka jingmi jo ki Jhur na ka Jylla kaladan kam baka Jylla kan lena da ka labeling ban tip ba Haduh Katno ki Jhur kimi na ka Jylla bat Haduh Katno ki marap lala ban penya cabar ke Jylla ha ka Snem. Ya mentahi kinong khai kidangkit ki Jhur na ke Jylla da ka Marka jong udakhar. Kakenhun ka kwa baka Sorkar Jylla kan yarap bakin la bandan na ka jong ka Marka. Namar Haduh menta kipat ba na kiwe ki Jylla kimpat itu ya ki marap ki Pynmih na ka Jylla. Habay day baka jeng kiodor jong ki Jhur ki jam. Nakaliang Managing Director Kakasi Janta Fresh Vegetables Association ba Esran Marwan ulay tu baka jeng kiodor ni ka jeng herdor jong ki Jhur kam syang haki henday ka syang hakayaw kahat lada kayaw kadawa bon kador jong ki Jhur ki jap ru ka kiw. Em habade bakata ka benta telong kawai kolong ba Haduh menta kinong rap kani ka rukom rap jongki kadang long ba ka subsistence farming mo kampade kita industrial farming de takada long menta actually ni kerpat kinong rap mo bakin berkhat ba shwa bakin rap namar ba bonsin ni kani ka jinglong jingman jong rap karya bonsin kamtip house supplier te ka jingdon jong kimar bawan na sabar bat ka jing le jong kamar nang ni tingila kerparu mo ka Sorkar ba nadu pengila ya don meeting lang ngila kerpa ka Sorkar ba don kuno ka scheme ne kinu ki benta jing erap nang Sorkar kin sobah kan menetre lang bat ki supplier association namar ni ba supply ngi suthu ka market demand ta suke menta ki mi ki Jhur nang the kumu kubi ni so sa session ni mdai man Pynmih kita ki Jhur ta ta kamut long nong rap num sak ta kan te ka jing kiu jong ka dor kamur ka syong ha ka market demand kila da ka market demand siti ka hai ta kamut sini automatically ka dor Jhur kan he kila da ka market demand siti kam dan te automatically syan kan duna ba te bonsin pat ka jing kan thok kawan mi changi ki supplier kan namar bak nyat mangi ka dor kami kam tai mereka kam dei kata ka ike bro ka dei bitang kata ka market demand supply chain te ade kata nomor badai bat ka jing mi umar na kani ka Jylla te kata di ka thong jong ni ba ningkong Haduh menta ba ka jing mi jong mar nang ni ngi dang kit ida ka Marka la ni da kata ka label jong tukhar tingi kwa ban request ka men ba sobha yarap nam se ton ya sedang no ban Pynmih be da kerteng jong la jong nang ni na ka jaka jong ni nang min la ban yo di ta database ka kham tikna nang ba list ka jing yarap ru ka nomong no siliang te namar teng ngi tip tikna te Katno ngi don nong rap ba Haduh mentaru ka jing mi jing mar rap nang ni kampat da pau te sebar Jylla bun pat itu ita ka mar rap ko selong te ta kata ngi request ga men da jing trelang ngila ban yo khe ja ka yo news so bang i don jing terang komenta badang sedang te ka khamduna te kumpa kin arpau lai pau trok ang sisi te henrin da layak ini benai June onwards te ladon deki spa trok bayak nang ni te kidan ki trok red ki bucket ta mo shi pauton dan ki trok he bucket santon dan patang ki pick up bucket tang arton teng laiton te henrin mentai men Snem bisim Snem nak yang ocean ngila persyang men le database jong statistik tambalong yang palak ban ai akurat te henry long ikaba menong si Snem tel ada di kilakton ni te henry menta kejing kwa jong ko ocean kolong ma da kejing terilang bat jong ka Department of Agriculture nang bangin la ba kumno ban tip tikna kanu kejing mi umar nang ni ke beningkong ila target ba da kumno ke labeling jong ka mo jong ka ni ke jaka jong ni kamtam jong ka seng ke badan ka balong ka we na ka seng kadang tau benai te kadang duna ya menta te kumbang ong mene ha ka sisngi dang ket tang ta arpo lai po trok te henry ka jingwan kamar ka dina borok ka leng saudong kamde aba ong tangan ni ka than balik nang ni stisha mor keneng henry ka babun hi ka dina sni ka than mo kun ro te ka dan ba sni sha melim
kadan mana spo wan abdu siliang na po magi tanwas kasias wan na boy ni tai bar kai kisdang menwan ra ikimar hang ni bat kawai ka bastunat kalong ba mentang ina kaleng ocean gila ale kawai ka framework ba gila ya sedang hiru ba kani ocean menta longkan mo kan yarap kumnuan pelilat pelikam ya kibriu haman lagi sinong timintang ila sedang menases sinong hak ba ka ocean menta kan yarap mo ban no seniang ban ailat ban kentiu mo ban sedang ikam jam da ba de ki Jhur timintang ila sedang katu ni telisno dengan sepet ka ikaba don kam halor kata ka benta kenang ba nginla ban kentiu su kini yo kot yang baka de Jhur de jap yang mentangil asdang mo ya mentah pi kanu kajing embryo kolong bala dadon kajing brio nang kamsta uyat kilat kelenti kumno ban mo ban ban kumnium tai tingi sang ba mencium Snem ban mentau Snem keladon kajing per sibun sya mencium Snem ki brio bidang komplain babelai bapri ki 4 tip te matang sedang ke lockdown ki 4 tip te long kumno ban le kataka rukom thiet rukom pet namar tenteng iwan thiet nangisan kilo 10 kilo sa Jhur tim yo dia show next day tenre mentah pat kibre mentau Snem ngi kelas sedang kam start ki kat kum kajingwan jo apa ha ka ba kibre kelas sedang thiet kat kum kajing don kam jongki tenga i ba ko wastage mentah ka duna ba ha ka yang jong kajingwan thiet jong kibre kan namar man ka sngi kelas sedang wan thiet kamut kata kajing i jingi ba ko wastage ka duna henre da de komisim Snem ki wan thiet si sngi ki wan hadin lai sngi tenre dong mentah pat Snem kiwan thiet man kasngi tingi i ba automatically kat kom ka mo common sense common suong no ba kata ka jing sniu jong Jhur mentah kala duna takamut long kila aslang nang kan ban de jing de kumno ban prepare kata kor kom de ban hakat thiet ka pet